Kadurki kabla sapriang pha hakiran san social media ki bapher kabla pen iya ka wei ka thai samla napok ka jela Arunachal Pradesh kabla ai ka jingro ya ka Jait Bynriew Khasi hak bahakane kadurki kala ongru bangam dei ka Khasi ngadai na Arunachal Pradesh henrei nga Ieid bhapat ya ka Jait Bynriew Khasi shusuru ka ne ka samla kala persyang ru kan pala da ka ba persyang ban kren ya ka tien Khasi hak bakane ka video kala sapriang stat hakiran san social media kabala mi ru shibun ka jengero ya kane ka samla halot ki kentin jongka kabala ai jengero ya ka Jait Bynriew Khasi. I'm not Khasi, ngadai na Arunachal Pradesh, but nga Ieid pa ya ka Jait Bynriew Khasi. Saya follow yang ngamo, but nga Ieid ya pibaro. I'm not Khasi, but Shefinlet. Labo, takar me wo, filadeb bamja, pikir tengkum no. File eu, shimuneyu secret, yang ya let no.